yakni benta jong kubor la wanra spi daga fatafat online shopping store. Ka dorbat sinong maukar bat ka wat haburu kumsi benta ban sim yak senja ban wanra ya ka jingkho jing suba bat ban light ru na baro ki jai khyang jingpang kila sim hi yak lingkor ban pinkhoi pintinat ya Motphran bat kumju ru ban thung dak sintiu ban pintinat yo ni umot balarem bat paunam ba nadu ki por bamunsuam habe kran ba RiKhasi channel orang ba sinong ka maukar uba arwan taryang ulong ba ka jingthmu kolong bet ban pet ya ka jingkho jing suba jong ka sinong maukar bat wat haburu bat kilarai ru ba kinum Shah Shuh ya Nongshong Madan ban kin pelong yo ha kini jakam ka jingthmu hi kalong bet ka wei ka phang bat kata hi kalong ba mentai mangi ki ar dorbar snong hi ar dorbar snong hi menta ngilaya syong laya perkhat bat ka wei ka sur hi kalong ba nadi nang ni hi kabot ngi ngin pet ya ka jingkho jing suba jong ka Motphran ni boro ka wei namar ba kandi ka jaka ka balong ka jaka pat ba bat mentahi ka bakong santam khamtam hakum kani ka khlam ka ngo lei ka bakum kani ka wei e ka long ba ka jingkho ka de ka bakong san hadu ka ta tingiru ngiyeng be ka wei ba nginum Shah Shuh hi bakan don Shuh kini ginong de madan e namar kitur kilong ki wei kilat kelinti ki bawan ra ka jingjabo ka jabanya po ka snong po khamtam ngne po Motphran de namar kata ka jingtmu hi ya ki dorbar snong jengi bro ar dorbar hi kalong be kata bang kentu de ya ki pai ba ru bakin sobha ban ai ka kti ka tiang kti ka mon na benta ka bha ka mayat ka kot ka khia jong baro hi kari bat ka jat benri hi bro ka wei Nakalyang uba ransom sutenga asistan rang ba sinong ka maukar ulo ang ba ka jingpen kho ya uni umot banyar khilang ya ka singi Thomas Jones ak baning kong nga penpau yi ka jing sutenat ngani ka ski namar gani ka ski ka bangi ong ka de ka Thomas Jones de ha ka jing sim khia jong kini ki arli ki dor basnong khamtam ek wa thabru bat ka maukar dor basnong tingi sim ya kani ka lat ban kho ya nu mat ha ka bidei ba kani ka ski khamtam ka ski ka bangi ong Thomas Jones de te ngi sim ya kani ka benta na do kini kita yo ban kho ya nu mat namar uni umat uba donnam khamtam ha ka imlang ka salang ka jongi te nakaliang ka jongi ki artli ki dor basnong mo lembar ke jingi trelang boro artli ki dor basnong tingi sim ya kane ka benta ban le ya kane ka kam ka badon kam ka bla sa teng la bun stem te nakaliang ke jongi ya kane ka por ko bla ong di rang basnong mentan kane le se ka de tang ka jing sedang jong ka kane ka kam ka jongi namar ba ngi ihi ba ka jing khoj ka jing suba ka de ka benta ka badon kam ha ka imlang ka salang kham tam ha ka ban yele persa ya nu knyang jing pang coronavirus te nakaliang ka jongi ha ka ne ka sngi ngi thong artat ya kini ki sentiu hadin bla de pen khoi ngi thong tat ni sentiu bat kumju ro ban rakhe kerpang khamtam ha ka bide ba ni ka sngi ka bakrau ka bangi ong ka Thomas Jones de te nakaliang ka jongi ha ka ne ka por nga pen paru ya ka jing sngo khublei ya kini ki artli ki dor basnong te naga jing initiative jong kini ki artli ki dor basnong ngila ban poi shadu ka ne ka put ka bamenta bat om tang kanam kut tangkat ni hendrai nakaliang ka jongi ki dor basnong ha ka ban maintain yaw ne umat ro ngi nakaliang jong dor basnong idon hang ne arngut kini ki rangba snong ki jongi lembat ki ne ki sengen thei nakaliang jong ka dor basnong wat habru tengi sim ya ka ne ka benta ban maintain ro yaw ne u man nang ne sakmat nakiliang jongi ki artli ki dor basnong kenang ban yo i bo ne umat unsa khoj kumne un internet kumne kenang bakan long ka buram yangi ki snong ki badon sa ka ne ka than orang ba sinong ka wat haburu uba job mikir rembai ulo ang ba ka jingpen kho ya uni umot kalong baki kwa ban wanra ka jingkho ha ka sinong ka thau jingkho yang ni ngibu ngilong ka joint executive committee bat ka maukar dor basnong bat ka wat haburu dor basnong ngila ikran ngila ya ther sani ma ba kumlo ngin le bangin le ba syu ya ka Motphran ban don ka ta ka jingkho ba ka jingi kundo kumang ne ka por ba yo ne nyang jingpang tingi sim ya ka senjam ba to ngin stang sana ka ba yo ngin pungkhu sayo mot bakat kum ka kateng jong ka dong ka ba hap ngi ai ka Motphran ti to ngin stang pungkhu sana Motphran dat na tang pungkhu dat e boro ka lenti sengking bala Nakalyang i-present ka senglong kumi jong ka wat habru ikong suk pariat ilaong ba ka jingpen kho ya uni umot kalong nakabenta ban ajing hikai ya kipat ba halor ka jingkho da ka por habang ilayu i ka jing jabo jong ka Motphran bat man badan ka ru long ni sha khang be chani ngat ka de ka jing jabo ate ka ba pelong ya ki ni ki bru bakin isi imat de ka ni ka dong jongi
Ti anda gide da ka jing etrelang ena tim kan bat ka mokhar bat ka wat habru bat kiseng long kwi ti gra shim kan ni galat bangin pen khot bat kibriu kin keren bat kin kam tam yung ni mau ba sa jing kin mau ba kibriu jong ki la IT ya ka jingim jong kiru ti la shu e ukum to ti gin da ki liak ki di ar sinong ar dor bar sinong ti ngi na ya rai bangin ni pen khot bagi kuat bakal ni Motphran kan sa yang kum kan im ka kerteng bat kan sa kanam apa kin ong bakal Motphran ki di jakaba ka ba jabo ka ba bon stang ki nyut ki nyer ki bon ki ba ki breu ki set kning ki set keren ben tingi kum ka dor bar snong ha ki ni borar ni ba ka jing khot ka jing suba ka de ka ba ka de ka wi ka lat bangi lat ban khring ki breu ha ba ki wan sikidi ki jaka jungi bat kham tam yong ni umat sa jing ken ma haba kibriu ki jat nanti nang ni kibon ki jupet syam ni umat bat kibu long kibriu ki bela IT ya ka net ya ka jingim jongki kila shu yak ai kumto dingi kwa ba kibriu hadu ha ka history la sha ki khon ki ti jongi ru kin mau ken ba kin hai shadi shwa ba kin wan kin ya nanti nang ni shaki school shaki college shaki yo shaki had haba ki ya nanti ngi kwa ba kin yang shif hang ba kin pet yo ni umat sa nam jongi kila long wei ba kibriu kila sedang ban kilat tinggi kuat ban pen kan mau yang ki bakat lu ki reu khrau jongi kila dep IT yala gajing im jongki tinggi kuat ba ki pateng bakin kan mau yang ni muat sanam tinggi kum ne ki ar dorbar ban ne ka sengken thai ngi kan turu ya ki pat ba bakin le khod bakin ya ailang ya ketika diang jongki bat ngi hagidi ki kam bangi trei